Ka Motorola sasin kala penmi biang saga naga we ka pun tema jongka kata ka deka Motorola Edge 60 Pro. Bat kana ka deka successor la ka bami pateng na katuga Motorola Edge 50 Pro ka bami last year mo kana. Ngayo iba hakana ka 60 Pro kana ka batamai la don sibun bahagi tagi features bakana ka Motorola kala upgrade na katuga Edge 50 Pro. Teh hakana video ngin nyapit ya kita specification jong kana ka Motorola Edge 60 Pro ma. Haswa bangan sedang singa bahala ya kana ka video bat subscribe kana ka channel. Lada pikwa ban yok kum kini gijat video babatas panggi phone bat kibe tek hakana ka channel jonga. Kumbangi jus sedang man lagi por katangin nyapit shwa ka body ka frame bat ka design jong kana ka phone. Ka body bat ka frame jong kana ka phone lachna da kita ki polycarbonate lanagi plastik ma. Bat kato ka bak lana kato ka basyadin jongka kumbaga syat ay da kita ki vegan leather kalong kum ki snik ma. Lada syukta kana ka phone kalong premium ba. Hadu ka looks jongka rumah namar kisna da kata ka vegan leather kalong kum ki snik. Kana ka phone kala ai ru ya uta uwe u dedicated button lana uta u button bakar pang nasat jong kato ka phone nagamanta kita ki AI kita ki artificial intelligence features jongka ma. Kajing stang jong kana gapun kalong pra.rmm bat kajing kia jong kapat kalong chispa pra.100 gram kana gapun kala ada ubutri bakam he ma naga to barim 100 watt lagat taru kajing stang bat kajing kia jong kana gapun kadang biang pelat ma te ha ka IP rating ru kana gapun kala yo ada kata ka IP68 bat ka 69 kana ga rating te omdon jing shifting shuma ha ka lada jia baka ngam hapo ka live few minute kata kan lele re kana gapun bat ha ka durability pat kana gapun kala yo ru ya kata ka military grade certification ma kata da ka MIL STD 810H. Hagi SIM card pan kena gapun kalau support tang da kita gi nano SIM card baru RT5. Nang taban unlock ya kena gapun ki ai da kata ga under display fingerprint. Teman tapan ngin nyepet haga display jongka. Kajing he jongka display jongka kalong 100.1 inci da kata ga quad curve display ma. Kata kemut babarok saudong jong kata display jongka kalong curve ma. Kum kata ga barima kata ga Motorola Edge 50 Pro kalong curve tang arliang ka display jongka. Nrehakan nepan kalong curve barok saudong. Tena kata ga daw ka screen to body ratio jong kana ga phone ru kala yo sibun ba. Kata hadu khandai pun 0.1% ka screen to body ratio kana ka display jong kana ka phone ka yo ma. Kata kemut lanang duna gitu ki bezel lana gitu ki line bayong nasat jong kata ka display jong kana ka phone ma. Nang tah ka display resolution pat kana ka phone ka ai da kata ka 1.5K da kata ka 10 bit HDR plus POLED display. Shispa RPHz ka refresh rate ki ai bat kala don ru ya kata ka DCI P3. Kane ka yarap ban kampen iping ya ki color bami naga display ma. Ha ka high brightness pat kana ka phone ka sedang nadu ka khat saw spa nits bat ka peak brightness jongka ka poi hadu ka 1000 spa nits. Ha ka to ka barim ka peak brightness jongka ka poi tang 1000 nits. Andre ha ka nepat ka poi hadu ka 1000 spa nits. Kamut ban pedon kam syabar syit ka sengiru la itu syai bhama. Tenang ta ha ka display protection pat kana ka phone ka ai da kata ka Gorilla Glass 7i. Ha ka to ka barim ki ai tang da kata ka Gorilla Glass 5. Andre ha ka nepat ki ai da kata ka Gorilla Glass 7i. Kana ka display jongka te kala biang pelat mo. Haga hardware la ne processor jong kana ka phone ki ai da uta MediaTek Dimensity 8350 Extreme but lashnai uda kata ka 1 nanometer ka teknologi. Une processor ula kam klan kendiat na auto processor baki ai haga to ka Motorola Edge 50 Pro kata da Snapdragon 7 Gen 3. Haga Antutu score une processor ula yo hadu khat lai lak tam bat la kenjot hadu khat saw lak kata ka score ba u yo mo naga Antutu score. Ban le kai game kum haga BGMI ru kana ka phone kala long smooth. Andre yaman ta kana ka phone kadang support tang 60 fps mo. Bat kala ruban support hadu khandai peu fps lane sispa peu fps hadin habut lang bagi tagi update. Teh haga software pat kana ka phone ka aida u Android 15 bat uta u Hello UI jongka. License name kin ai ya kata ka Android update bat source name pat kata ka security update kin ai. Kana ka phone kala don ru hadu kumba arpu arteli kita ki AI features jongka. Ban nyo baro kita ki AI features jongka tekan sajrong pelat kana ka video jonga. Kini ki AI features ki arap sibun ya kata ka komponen kam bat kapan state ya ki kam bangi operate. Nang tah ka RAM bat ka storage pat kana ka phone ka don arjat kita ki storage variant. Ka banang kong kata ka pra GB ka RAM bat arspa 1.2 GB ka storage. Nang tah ka ba arpat kata ka top variant jongka kata ka khat RGB ka RAM bat arspa 1.2 GB ka storage jongka. Bat ka jait RAM bagi ai kana ka phone ki kala best pelat. Lada compare bat ka to ka barim kata ka data ka LPDDR5X. Namar ha ka to ka barim ki ada ka to ka LPDDR4X ma. Bat ka jait storage pat ki ai kana ka phone da kata ka UFS 4. Haga to ka baribam ki ai tang da kata ka UFS 3.1 mo. Re haga nepat ki ada kata ka UFS 4. Tementang nyepet ya kata ka kamera jangkapan. Kana ka pun ka don light liki kamera nadin. Ka banang kong kata ka main kamera jangka ki ada ka 100 megapixel. Bat kala don ru ya uta OIS. Uta uban yarap ban stable ya ki video jangka ma. Nang tah
haka sensor jong kana ka kamera ki ada kata ka Sony LYT 700C kana ka kamera kala support hadu 4K 30 fps haki video nang ta ka kamera ka ba arpat ki ada kata ka 10 megapixel kata ka ultra wide kamera kana ka trekam arjat mo kata ka ultra wide bat kata ka macro kamera kana ka macro kamut ban shon penhe yagi objects barit mo namar bala he megapixel haka ka ultra wide kamera em kamut haka ultra wide video kala support 4K video mo kiwe ki phone em kitu ki basai ai tang pra megapixel haka ultra wide video em kimju support ya kata ka 4K video handre haka nepat namar bagi ada ka 10 megapixel kata ka ultra wide kamera te haka naga phone kita ki ultra wide video ru kala support 4K kan ma bhaya gane ki phone ki bala don at least khatlai megapixel channel te kila support ya kata ka 4K video haka ultra wide kamera mo handre lada ki duna ya kata kum ka pra megapixel kine kim support ya kata ka ultra wide kamera daga 4K video te hangne haka kamera ka balai pat ki ada kata ka 10 megapixel ke 10 megapixel mo kata ka telephoto kamera bat kana ka telephoto kamera ru kala support ya kata ka OIS haga naga kamera M ka support hadu 3x kata ka optical zoom bat daga digital zoom pat ka support hadu 50x 10x mo tenang ta ka front kamera ru ki ada kata ka 50 megapixel bat kana ru kala support 4K 30 fps haga video teman tapat ngine pe jauh bateri jongka ha bateri jongka naga pun ki ada 1000 mAh bat usajar ki ada u khandai pe watt usajar bat data cable ki ada u type C to type C kamut baro arliang ki data u type C ma bat kana ga pun ka support hadu khatsan watt kata ka wireless charging nang tasan watt pat kata ka reverse charging kata kamut phila ban charge ya ki be pat ki phone langba une u bateri jong kana ka phone ya kata ki khot ka reverse charging haka liang u bateri ngayu i ba kila pen pher bha kila upgrade bha ma namar haga to ka barim ki ai tang 1000 sanspa mAh handre haga nepat ki ai daga 1000 mAh u bateri jong ka ma haga to ka barim em ka to ka 50 pro ka don arjat kita ki charger jong ka kata ka banangkong ki ai tang dau 1000 pra watt haga to ka base variant jongka bat haga to ka top variant jongka pat ki ai dau 6% watt handre haga nepat kila ai dau uju u charger kata dau khandai phe watt habarok kita ki storage variant jongka haki color jong kana ka phone ki don lajat kita ki color jongka ka banangkong kata ka pantone shadow ka ba arpat kata ka pantone dazzling blue ka ba laipat kata ka pantone sparkling gray teman tapan ngin yepet ya kita ki ve features jongka kana ka phone ka don kumba khat ngiau teliki 5G ban jongka haga wifi ki ada ka wifi 6E haga bluetooth pat ki ada ka bluetooth 5.4 kata ka wideband L1 ru ka support ka kamera tu API ru ka support nang ta hagi mic ru ka don ar teliki mic nang ta haga speaker ru ki don ar teliki speaker kita ki stereo speaker bat kila support ya kata ka Dolby Atmos ma ka NFC ru ka support ka radio pat ka claim ai tengin yapet pat ya ka dor jong kana ka phone ka sedang nadu ka ar khandai hajar khandai spa khandai pundai kata ya ka to ka base variant jong ka to ka pra GB ka ram bat ar spa 10 GB bat ya ka to ka top variant jong ka pat ka poi live hulai hajar khandai spa khandai pundai bat kana ka phone kin tang na ka Flipkart bat na ka official website jong ka ha ka jing I jonga ya ka dor bat ki features jong kana ka phone kila biang pelat naga ta ka da ngam don AA ban object ya kana ka phone ma namar kala pan biang lut nadang sedong la ka dai ha ka performance u battery ka display ka kamera bat ki jai RAM bat ka jai storage ru kala pen biang lut ma na kata ga ngam don object shu tang ko we khandiat e kata la da ka support da ka 60 fps ha ka 4K te kan nang khambas shu handre kadang biang hi namar ha ka to ga dor ba ka ai ngim la ban expect pelat ma ngatrai menta phila ya singa thu ya kita ki features jong kana ka phone te la da phi singa tanat ban page kum kini ki jai video te singa pha like bat subscribe ya kana ka channel la da phim pat dep subscribe tengin ya sem pat ha ga be pat ke video jonga ku bless you bon